Kajing puli na kitab umika nong itul pa. Kalenong gabah nyaw. Kadikot kat saw. Bat kat san kat pra. Hadu ba arpo. To syarai kipat jong me kotrai daw ding syarai jong me. Kakanhun jong kanong pateng jong me. Kabasa marway haklaw. Hapadeng gadawling ni basa iso. Ay bikin bam kinsa hab basyan bat gilit. Kum hakapor men barem. Kum hakisngi men ba pilami nari ijem. Ngan pan i haki ay kibapala. Uay ublay ubakum mami ubamam ikajing baman bat ubayay lay ikijing le palan na kabenta jong kibadang sa jong kanong pateng jong u. Umbat ikajing bitar jong u junam namarba usngaw baha kajing isnay. Unsri isnay biyang yangi unsri yu hapok jat ikijing baman jungi. Men salon shop ya baro ki pop jungi syadu ki try kaduriaw. Men pen iya kajing bayay ne hau Jacob bat ha kajing isnay hau Abraham. Kumba melas sumay ki kepatemen jungi nadu men barim. Kaktien jong utray. Kasam shispa lay utray ulong bas ngulem bat ubas sebon. Tukar kuya utray kemensim jonga bat baro kabahapo jonga kerkuy ka kerteng bakhu jong u tu kerkuy utray kemensim jonga wa juklet ika jingle bha jong u baro utray long bas ngulem bat ubas bun udai utray ba map ya baro ki pop jong pi bapen ko ika jingpang jong pi baro basus pa ika jing im jong pi na ka jing tem bapen phong pan sniat ipi da ka jing isn ai bat ka jing ngolem utray long ubas ngolem bat ubas bun onam yet daus sniu barabor lemne un bat ya jing bitar jong ujunam un penshitom mengi kumadawa ki pop jungi lemne siu kaliang yengi kat kum ki kam sniu jungi utray long ubas ngolem bat ubas bun namar kumba ki beneng ki kenjang bak halor ka kendo kata ka kraw ka jing snai jong u ya gitu ki bating burami u kumba jangai kami ngi na kasep ngi kumcha upen jangai nangi ki pop jungi utray long bas ngulem bat bas bun kajing puli na gospel bakhoy kat kum Lukas kalanong bakhat san kalkhot kabaning kong hadu balay khatway adu balay puar kinong lum khajana bat kinong pop kilawan tur syajan bat sengap Jisu tegi parisi bagi start an kilas dang banethnum ki ong uneu briu pediang subha yunong pop bat uya bamru bat ki kum chaw lakren haki yakane kap harshi ladon wei briu baladon arngut ki khon shenrang bat ubak hamrit naki ulong halau kpa kopa aino hangai ka benta jongka spa ka hajar bangadai banyo tulai sami ka spa jungu pedeng jungki hadin kendit sengi ukon ubak hamrit ulalum lalang baro kat baudon ulalit syakari bacengai bat hangca ula pensarwa yala kaspa da ka baim pathar dia ba ula pelut kat ka baudon laki ganem sniu ka bajur hakatakari ula sedang ban kerdu kumca ula leit bala hawai utrai snong katakari baruta ula phai u shalangka ban ab ikisniang unjen dala kloi ban penkedang yaladi daki ko babam kisniang mat omdon ban ai u Henry habau kendit benriu long kat nongut kinong balai pa jonga ki pahu pahai kabam kasa bat ngapat hangne sabangan yap thangan ngan yang joj bat ngan lech chai pa jonga bat ngan ong ko pa ngalale popersai ka beneng bat hakmat jompi ngam long shu babit ban khot ukhun jompi tole yanga kum yuwei na kinong bala jompi kum chaw la yang joj berla lech phai shalau kpa Henry kat bau dang don hajangai kpa jungul yu u bat ula dap da kenjing ngau sen ai bat ula mare bat ula piam u bat ula do u tikum cha ula ong ha u kopa ngalale po persya ka beneng bat akhmat jongpi ngamlong shu babet ba en khot khon jongpi Henry kpa ul ong yala syakri wan ra kloi ya ka jan ko bakador tam bat chopen kop u bat pendep pendeng kasat sati ha ka shampriak ti jung u bat pen phong juti u nang tawan lam yau khon masi balas ngai bat penyap u
bat tong yene khawai bat ye kemen ya le kemen na bau new khun changau layap bat ula impan ula ja bat la champion bat komcha kila sedang banile kemen Henry khun kong chung u la don halengkha hakata kapor bat habau lawan pai bat jan poi haying le sneu ya kaput katem bat kashat ka kemen tiu la khot ya wei nek shakri bat ula kliak ka e ka balaja bat utaw la ong hau upara jong pi lawan pai bat ukpal jong pi ula pha paniap yu khun masi bala pen sengai namarba ula yo biang ye u ha ka jingko jingkhia tiu la khi dom ir bat tre rung kum chau khpa jong ula mi bat ula khro yu henry la jubab ye lau khpa pet la ka tas nam ngala trei na ka bancha jong pi bat ngam shem tam snangi ki hukum jong pi pen ban phem ju a ya nga wat tang i wei khun blang bangan yo ya khawai bat ki parlok jonga Henry tang shuan pai uneu khun jong pi balabam do eka spa jong pi bat kinuti pila penyap nak benta jong u dau khun masi bala pen sengai tiu khpau la pai kitien ko khun barabor pi don bat nga bat kat kaba ngadon kalong ka jong pi Henry kaladei bangini khawai banik yale kemen namar uneu para jong pi ulayap bat ula impan ula ja bat la champion ka gospel jong trai